Ka Voice of the People Party VPP lengba ukur wa jongka syakilat patai kebor kalapan ramjur ya ka sorkar MDA 2 ban penyai dau ot bar event nombar ya ki kali kamai ki balik syakandailat bat yudu da ka bakam ban penduna ya ki jing dheng kali hanong ba shlong nakaliang ka nega parti kapan pau ba ka nega jingle ka sorkar ka nega jing new beng bat le beng ya ki baduk ki ba imjak po da ka nega kam kalong ka bamla ban pediang yakum ka nega jingle ka sorkar ban keno ba ki baduk ki dei ka dau jo ka jing dheng kali hanong ba shlong ha ka jing sisa ka sorkar ka dei ban te lakam ya ki kali ru simet ban pensilur pat ya ki kali kamai Henry ka simrai pen banda Hongpong ka bakta ya ka kamai ka kaji gibreo kumta ka nega parti ka dawana ka sorkar ba ka dei ban wengno mardor ya ka nega an yak jakor ka bakta ya ki paiba ki ba imjak po da ka nega kam hanong ba shlong